Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Ukertong Hill State People's Democratic Party na nong spung so yung constituency ubah studing star thaba hakar khandai trik la lingkat aratar phosan lathap kerteng banyak khun yek election MDC shikayeng dorbar thaw anjong ka khasi hills autonomous district council kaban salong hakar poetry kudam phang aratar phosan hagajnya keramik lar pathai ku bor ba studing star thaba ulapin pa ba kumba kalong menta ka hima ka hap hapo ka nong spung so yung constituency kadan hapadeng ki kendrum tinram nama gajing bamdon yakaan ke babiang bar hagaju ka por lo ongru balada jom un khmi benya ban pen khlan ban thawla thawlinti kumnu ban khmi benya kat kum balabu do men marim I, Shri Story Star Thaba, having been nominated as a candidate to fill a seat in the 22 Nongspung Soyong District Council constituency, do swear in the name of the God, solemnly affirm that I will bear the true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, and that I will uphold the sovereignty and integrity of India. Kabaningkong kalong ba kumbang adon kajing tumu mo kajing im kajonga kalong ban nakota ban sekriu pai ba ya kadong bat kathan gadi ba kajaj mariu ta ka penlong yang ka ba long bangan ni semat bangan ni kon yang ni ka election MC hak ni kenti ka bamentaru kajing pun kre kajonga kalong bangai kon ka MC kalong ba barok kilong kistari ndai tang gitu kato ningut nari barok ringun ngaken bagi dikistar dengan jing ikon de kajing krek kajong kalong yanu inuru nga don la kajong ka manifesto la kajong norim anle supay ba te kasyong hakata ka rai jong pay ba kanya kata te kajing start kajong ki Vietnam yang kinong dim te kabaningkong hi kalong ba kamtam makani ka MDC hi kalong kabapay ya ka kendaw ka siap ya rikti ka dustur ban penek pensa ya ka culture ka jungi mo rikti ka dustur but kalong ban pe ya ka bah ka miat kam ka kur ka jat punta mo dan kiwe-kiwe ki ba ka council ba lumba ka sarkar ndiang yo mo ka knet ka ban riu ka bakir pe ka pang ya ka jaj ban riu ripa jungi khasi garu mo ang ni po state Meghalaya mentang ha ban ya khun hang tai ka long ba khamtam ka vote an ye kren ya ka jing sian dei ki nong kersan ki don hakila kumbalalong ni kren ni ka ka beladap kendiat mo ki nong kersan ki don ke parti UDP bat ke parti NPP kumbang ya tip mo kalong kumta tenre kani ka MDC ka bamenta ani tu ipi kalong kerpang ba kalong special ha kani ka MDC ka bamenta kai halor kai kata jing special ha jingi ka jonga kalong ba kayep kan ye fair kalong ba hakis nam ki baladap hakitem ki baladap dei haba ya kun election dei ya ka MDC kan kalong ba kami lada unu nakanu ko parti le unu ba job naka hak MLA te ki penyeng ladau yang penyeng ki wei the way ne penyeng sitting ne ki job ya ta lengin ya kren ni ka baladap mo ya ka tem ka baladap practically kalong bunta ten rei hakan ka kenti ka bamenta haka jing sutho ka jing ngahi ba ngaba ya ling ba kursi ya ka ji kedu ba pai ba ka jing snow ka sur yung pai ba hi wala da kamlong ka ba sawa do katatan rei ka su ngaya keleng-keleng jing kedu ki pai ba kalong ba hakan kita kadon ka jing kela haka bai dei ban jet UMDC kamlong su kumta ka baladap kajing jiet thang ni kalong ba kalong pai ba kalong lai lut kila suthu kila kham start la kham champang bani ka baladap kila upgrade sibun na kajing suthu ban jiet ya mo ban jin mai khmat la da dei ban
mo kam long la banong ba kinum long syo te kum baladep kin chu ko ngo ya ka jing ong Emily ne wat usiting balong ne kipet la dau hakata kerkom ke kum ba kalong ha ka konsumsi ke jungi hadu mentai wei kalong ha ka bai dei bat ka jinglong jiman ha ka it ka hima hapo ka bahap konsumsi ke jungi kalong kumba kalong hadu menta ka jing sencar ka hima i kami ke sibun ke kenrum kampat long ka babiang ken kini kadang don kam ngundon ken ya ka ak ka babiang kad hadu menta ti kami ka jingnya huriura na kapor kami kerum keram kami ka jingnya teng nong la banong ba ka jingnya thung teng long sencar khadar ngi ba ka long tat dor no te ha ka sencar khadar ke jungi nomor batang teng na ki daw ki bam shongnya bam shonong rim te le se don bakum kita le se ka la don no ka jingya ki hapo ka it po ka hima hapo kon si ke jungi le ne hak snong ki thau te la dang job ka thong ka jonga ka long ban pen klan bangin thau lat thau ti kumnu ban ngin ya khmi ba ka bai dei ya kita ki ak mo ki an ki kanun hak ta ka e ka bau men barim ba lobu yak po ka konsumsi ke jongi ki bahap la kalong ship dan ne la kalong simship la ne kiwe tingini kami angin ya thau kumno ban nang pen klan shu la da dei bangin ya to ke balabu kulong kuma man chuai to ki an ki kanun ru akata kar company ya bam chale se kimla shu ban trekam ka kami hap shu kan juk bamanta te na kalyang ka jangan kami ya kata ngin study ba ya kata tingin le kumno ban nang pen bha ban pen klan jen ya kata la ka e ka don lupa ban la dangi don kam ban at susu halor kata kat kum ke jingkla jong kapor te kata don ya kata kathong te nang ta bat kiwe pat kat ba kum i bor barit MDC ngala ban le ban monra ya ka song san apo ka konsumsi hakilang borok kan pi ngak banga kermen ru ba hakni ke kim ta kum tang lai te yo nyo ya kapor kela ban song set kum to tang kat to kat ni ki te yo mo kini lai te yo mulung malan rei banong bani nu jor bladep kala pher sibun pi election te na kalian majang arung mabu ka thong ba ngarung am kwa bakin long kum kipor bladep te bani song set namar hakan ni ka jingya pen song set akapor election dei nani sui pi ka wei kalong ba ka ktaru ka wei kalong ba hakata ka ngapet iken haka jinglut jingsap ngai sisa election bladep ka kta sha pi ki candidate bat ka pen ktaru pa ba hadu ba siami ka plut kai ka por te hak jing sha ka long nga hikai pa ba bangali sha ka ban kan bas nei bangali ban yalap election ka long ba ngong ba ni ke candidate ni de ba ni kum ki nong yele ni ke candidate mo ki kertong ni de ban wan sisnong jongpi bangin pensyai ka nong rem te piami renti snong ti singap e penchong nong rem ya kata kan yim dodon kambing ban ong ba ban long haki ban yele election da ka ba kit briu na wei ki ka swei ka ban pen i ba klan wiep iklan ka nong no ka jinglut sande ka tu kalong ka kta bi ngi long kalong kami hap kenya ka tu system te na kalian ka jangan ngurai ka jingla nadu menta benin san te ku magalong ngarong ong bangaton ka jingkreman ka baskam na marba pai ba ka start ba kinang ban bisar nia ya ka parti ka jongiru parti HSPP bat kumju yang aru ken tengah pilih pai ba hakani ka kenti ka bamenta ba kinji da ka jing start da ka jing syampang hakar kom ka badai de pisong nang rem tengah don ki kerman ke baskam ba ngan yo khay uso jing job hakani ke kenti bamata pe kalong gumni mo hakani kumtung kumla keren manage ngala keren manage bong ba khamlung special te kan election MDC menta ha arfu arnong spung so yang konsumsi hakipor ki baladep dei ki snam ki baladep election baladep hasayong kisongsit ba kan election laglong MDC kalong gamali te kum kalong hadu mentangan sipi kimlong kumta kim song sit le ngat kalong dik tha nong no kilong dik tha ba teng i ba ki pai ba le ni ki long gilong jar te menta kom kalong kat hadu menta kam kidang long jar pai ba ti long kadika jing start jing pai ba kalong ba naka liang ka jongaru nga ngasngu kemen ngasngu ngu i pai ba bang su kemen namar halor ba namar pai ba kila su thu te namar ka to ka jing song sit
hakapor election em kakta ya kalong priu man priu namar ba kajing song set palat te kalong ya teng ya pe khmat iwe mo kata ka wei lesi kami kajing ya kerum keram te mo kajing pe kajing kawang kti kum ta ter mo kajing song set kami sibun ke bam sultanat ken namar kane kami MP MDC kajing start di Sepang da kajing besar benia halo kanong rim kalong jai ken kapor kala day bapinjit yaki MDC jongpi Shaka Khasi Hills Autonomous District Council bat ka Jaintia Hills Autonomous District Council ayu kinle lada ki job ke ei ka thong ka bakidon ki ei kiman ki bakong san ki bakibu akman kita ki de ki jingkeli ki bafidon kam man yo ya ka jubab haswa bapin lek ban tap ya ka vote jongpi ha ka arpwoi tarik urampang arajar arpsa baik ya ka program markman pat ki kertong